Kae kababot ya ka jingim ka jong brio. Kani ka de ka jikran ya ka bang akwa ban kran ha gani ka ski ka bamenta. Pi kwa kae ka ban bot na din jong fi. Kae ka ta ka ban bot na din jong fi. La pi ya shwa kae ka bot na din jong fi. Ka babal ka to ingi don artli gi aka. Ki bala ban bot ya ka jingim ka jong fi. Artli gi aka ki bala ban bot ha ka jingim ka jong fi. Ka babal ka to ingi ya ka ta ka jing sisha bat ka babal ka de ka nongrem ya ka bangi haban ka ungu ka bangi haban ngai namar gani ka babal kam dei ka ktien ka bala kran da u breu ndrei ka ba kran do blai ba ka ktien jom blai kam lat wat tang shikan diat ro ne tang shikan tien ro te shwa bangi ne kran ya ka ta subject ka de ka singi ka man ai khoble fi I wei pi wei ha kerteng ka tiang tam ka dan bor tam ka jong trai unong panim jong I Jesus Christ bang ngai ka khobor ne ka singi kan ai bor pi kan ka khobor nei kan ai men sim pi ba phila ban snow thu ya ka jing shisha jong ka jing im bat ya ka ba phila ban im ru kumta ka ba bal ge thu ngi don artli ki aka ka wei ka long ka jing sarong ba ka wei ka de jing song rep tading ta balai sarong teng don ki brio ki ba mdoni ka jing im rei onda ba ki la ya ka jing im ka jong ki bleu la kar khu ki jing im ki enda ki la bit ki la biang kawan ka jing sarong kawan ka jing snowman kawan ka jing snow hair kala ban long kum ta te ya phi kala ban long yang haru tading ta ka ban kong am ngi hap ban snow thu na ngi mi but kum no ngi long kum ni kum bangi long ngi hap ban snow thu ya ka ta ka we na ngi mi kan mau ya ka tan rai ka jong fi na mar ka tan rai ka jong fi ka dei be ha ba phi mi phi dei breu balang khoi but ha ka ba khado du ru am phi hap ban lech lang khoi phim la ban ra ka ai ru tai shin ka ru phim la ban ra anda pi la yap na ka perthai kenon ke jing ong ba habala khai fi la pen sum de ki wei but haba pi yap ru la pen sum de ki wei phimla ban le ai ru em dala de ka sngi kha ba ka sngi yap ka pen pau ba u breu em u long ba u bam la ban le ai la de ya ka ai ka ba pi dan man ta ya ka ai ka ba pi yo man ta kam dei ka jing la ka jong fi kam dei ka jing start ka jong fi na ki ti ki jong fi ki ba trei ki ba pen yo e fi ya ni ka brom le ni ka spa tading ta kwa ba no fi ni ka ski to ngin kam pen rit ya la de la da sarong ka babal ka ngi ka ta dan ki brio ki ba ben shuam dan e rik kan san ki mo ki yo ka spa ka phu thit ka li bram na ka ya ka yeng lai shna ka ba he but kum tam long shu ban kren ni no ru para marjan men shwa ki biya jan bhate ya kren ba sngom hieng re andal arus pa ashna kan ro ba he ba long shu tam ben ya kren ru ka jing kren ki long tuk tak ka to ka jing dei ka to ka jing sungu it ka to ka jing sungu jan kam dan shu namar blai bam sungu ya hap ker dan shu bar kita ki wei pat ki ba kamrit ya pi kan mau ni ka wei ba ka babal ka kren shai ya ka ni ka wei ka ong ba ka jing sarong ka ya ashwa ka jing penjat ka jing sarong ka ya ashwa ka jing penjat ka jing penjat ka ya na dian la da pi sarong bat kata ka jing snowman ka jing snow hair ka ya banadin ka bot ka jing penkelan ka babal ka thu ya kata ba haladan wei brio ba snow sarong ba utau diu nabal pila ban sham ya kata naka kitab ka menengkong jong Samuel kal nong ba arbusan lai thu ba David udai ma u ubari ba sumar uba yada ya kita ki jingri ya kita ki langprot ke jong nabal dei ma u uba yada kidan ki nong shun ki blaban wan ru de David ki breu ki jong u David tak por padai sim u de breu bla shu pet kum tu saklau long kum le no bagi ki breu ki jong ki spai jong ki dan tabat ki sumar ki yada ya kita ki jingri ba kita ki nong apru ki jong nabal ki lebha ya kita ki mrat ba kita ki nong up namar bagi sungthu bagi dei ki jong nabal to David kum ta kan umudur ba nabal usngu you David namar ule ya kata tading ta ko poi ko por mo David ulong kum le no atau ko por tading ta ulet sa ka yeng ke jong unabal upha i kita ki spawngut kita ki sipai ke jong ti samla ke jong ban let ban ai kublai unabal daga ba kimi lintir bo nabal un ai you David be ta ka kenhon ke jong re anda ba kini ki poi ba kili ai kublai unabal em ukren sarong wang wei tau David wei tau kun jese ngam itu ni kata am kalau pen bitar syakini kinong rak khubor am spong li pagi tu David bau David udah sengop bitar kata David umut ban her teman osendan ni rega ka baja
Babel ke thu bong niu nabal hoi udan ban le ba udan ban le sbun ke jing sha udan ke spa ka po udan ke jing dan jing em udah buat je di udah di ya bam dia ke tahu benut Henry ban le ba David em usngo benut bu na nyau po udah nyau ben nyau David namar bu David udang long tang tau le no bori stas klau ke baja ke Babel ke thu bu blay upen her kaput ya unabal ngi puli yang pon kan ka kitab ke benengkong ke jong Samuel kan ka nong ba arpusan ke thu ingi hang ni ngi puli kan ka dekat ka ba khamsadian kan ka dekat ka ba laipo pra ka Babel ka ong bat ondala dep kum ba shipos ngi utrai ula sho ya unabal ba kumta ula yapno we ba sho unabal ude blai ba sho unabal nar ka jing sarong ka jo namar ka jing sngo meng ka jing sngo he ka jo ka jing sngo bit ka jing sngo biang ka jo ka jing sngo real spa ka jo ka penlong ba ublay un bitar o bat u sho yap sunan ublay ba yap tadeng ta kwa ba fi ani da sarong na dien la buat lepas ka jing penjat tadeng ta ngapet ki breu ki baru spa ki businessman ki baru spa ha ka perthai han diar em ngapet jing em ka jo ki ni ki jing sngo ret ni kilang so ordinary pa gibril ki baru spa ka perthayam kim dei gibril ki bale sarong he tading tang ai ba gibril ki ba snoret ka ai ba buat na din juki ka buat ka jing bha ba ka jing snai ki jong blai tading tal da sarong ka buat ka jing penkelan ka buat ka jing jot ka buat tang kata ka jing sniu sudah ndai da snoret blai ka babel ong utaw bo snoret wa kambun ka jing ai why kambun ke jing tadi ta la fi snoret biam la fi la ruspa kan onor snoret oni ke spa ka mang dan kam dai ke jonga ka dai ku try why badai ta kan mau ba fi man penyahap kerdan lang bat kita ki berit namar ba mensyar fi long kumta mensyar lu fi along kumakite ta kada wat juklat ya ka jing sedang ke jong fi wat juklat nang no pi mi wat juklat ya kata katenrai ke jong fi wat num song sorong namar ka ni ka ba pipi dan menta ka dai be ka ba blay kar khu fi la da utrai kar khu pinum yo ate kan ni tadeng tang kwa ba dong fi ka ni ka sngi ka babal ka kren ni ka ta bu David udai bo smoret tadeng tau yo ya ka jing sham song ba ga jong blay ba ka babal ke thu bu David upule ni ka sam ukran ni ka sam arpulai ong kum ni ka sam arpulai ka ong shisha ka jing bha ba ka jing snai kin but yanga borok ki sngi ki jim jonga bangan shong ha ka yeng utrai junam kamut ladangi penrit ilade ka jing bha ba ka jing snai kin but ya ka jing em ka jong fi borok ki sngi ki jim ka jong fi bat ba pinyo shong ru ha ka yeng ka jong utrai junam jisu krani ka tawong lada phi kwa ban rong sha ka hima ka jong blai phi ha ban penrit namar ka lenti ka long ka bakhim tadai ta ka ni ka sngi kwa ban ong fi nai pen he hakmat jong bre wan nai pen he hakmat jong play snorit hakmat jong bre wat kham tam to long fi be snorit hakmat jong play namar ngim la ban so he yau neu ba he palat yau neu ba kraw tam na ki ba kraw ngim la ban so he hakmat jong tadeng ta ai bangingin depend how try ai bangin chania how try ai bangingin kami lenti be ya ka jingerap ka jongu ya ka kata ka keti ka jongu blai ka ban lam ya ka jingem ka jongi ba man la ka sngi no klem o impoi she sheiru mana ya kren ni ka subject ni ka sngi ka daw ko long bagi sngi ka banangwan kinang long ki sngi ki ba e pi kita ki ru ba man kinang ba man da ong ka ketin ka jongu blai bagi ba man ni u blai am un sho ya rei kita ki ba snoret to ai ba kinang snoret bakin yo e jong blai ngai putra un kar khu ya pi try unang kerkui fi ujisu ubakraw nagi bakraw ulang ubasmoret nagi basmoret buang ngam simlawan ban syakri hindai ban syakri telau try ubadai sisha bangin ai ke jing syakri ya mau wan ban syakri yang i kan notam kadai yang i ban penrit syushu hakmat jongblai tadai tang ngai utran kerkui fi kan ke sngi menta kai ke ban bod ke jing ke jong fi kadai tang kata la fi sarong latikna ke jing penjot kan wan ba pisarong la na ga jinga dei ga yeng ga sam fi ong adei mangau bala adei mangau ba pen biang yeng ga sam phim khen snap ya ga tanga ga jong fi na kyao jong fi nei gi pragan si ga jong fi nei gi men kan si ga jong fi sungu sarong fi ong adei manga ga yeng jong fi kan jat ga yeng jong fi kan pra la tikna be ne ha ga office ne ga jing trei ga ba pi dan pi sungu sarong ba dei tang manga ga ei banga ong ka dei be ga ei banga le am ka dei be ba ga ei ga pi le gi ba kelas sudah ke ba duna sudah
kata ke jing em ke jong fi em kala de ke jing em jo ke jing penjat latikina fin sajat be latikina am bagi breu am kinum buram ni fi latikina am bagi breu kin i fi tang nagar miang sentur ki shu pen i jing i nar miang sentur rekam dan nagar dono tadeng ta la ki yoro kan ma kan ka we kila ban pen sneu ya fi tadeng ta la fi ya ha ka jing sarong la buat be tikina ka jing penjat na dien bagi jing sngo beng si sha ka buat be ka jing pen kalan da fi sngo ret ngai ba fi sham ye jing sngo ba no blai fi sham ye jing sngo ba no blai ba fi yoro ye jing sngo ba na ka ki brio ka ba fi dan la ga dai bagi customer ke jong fi na ki office ke jong fi na yeng asam kan long ke yeng ka sok ba kaman shupen ret be kam dan jinglut e ro em ban pen ret da pen he de na tip ba ka dono jong brio em la da kren monomno ka wit teng ka dom teng ka bitar dan ret pen ret fi de we pen ret shupen ret ba fin i ya kata kan ke jingker khu ke jong blai ha ka jing em ke jong fi ka klat man ya thu man ne ba ka tengah ke jong nabal kala penrit ke ba kerteng ka abigail ka lej ban penrit u david shisha ulamat buan man hiar thma bat pen yap no asnan dabal rei na mar ba kala penrit ka lej ai ke jing ai ke ba kordor kita ki jing bam ki jing di kita ki ai ke baro ya ke ba david udan kam ka lej ban ai ka da penrit ka da dam ka da ngu khmat jong david ka syam ya ke jing isnai ke jong david badeng ta bu david ula pelat ia ka ban pen sniu ya ka yeng ka jong nabal rei u bleite u klem pelat u pen yap yu nabal tadeng ta kwa banong fi ke ni ka sni blain ka khu fi kwa ban duai ke ni ka por tadeng ta lada pio sngo ni ka tin ke jong blai ta ai fin pen ret lada u blai khat ye fi lada ong kala ka ba mot lada ong fi em no ka jing em ka ba hash pen ret be nai le pop show ong tra pen ret ong tra ngan le pop show tra ngan kala ka ba mot si sha tra ngan bot si sha ya me pen ret badeng ta fio e jing pen em ini duai ni ka por man ta ma ini duai tra ni ka por nga ai ngo e me ko pa ba ka tin ka jong me ka kren ablai na ka proverb ka nong ba khareu de khat ba khat pra ka ong ka jing sarong ka ya shwa ka jing pen jat ba ka jing someng ha shwa jong ka ta ka jing pen kalon try ka tin jong me ka la kren shai but I bangin snow to shai na ka tin ka jong me ablai ba ki breu ki jong me kinom long ki ba sarong ni ki ba snow he ni ki ba snow meng try ki khon ki jong me ki long ki ba snow ret try ma ai ki jing ai ki ba khambo ni ki ba snow ret ablai but ka jing ai ka jong me ka de ka ta ablai ba ki rung shi ka hima ka jong me but ki yo ya ka jing kar khuru ha ka gm ka chuki ba man la ka sngi ya ka ba me men na kar khu ye ta ki ba snow ret in i go try bagi tiar jong ki ba snow ret kin dap kin shlai hado man nyam jaga shu but ye ta ki ba snow ret atrai me da sneng yu nong bamdu me ele persha ya tau ba ele persha ye ta ki ba snow ret me don ha ka liang jong tau ba snow ret try nga snow da try men na kar khu ni ki khon ki jong me ha ni ka sngi try men na kar khu ki ha ka try ka ta ka yo ka kot ka jong ki nga da duai nga da kar khu pi ha ka kerteng ga jong jesus christ nong pedem amen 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 kat mga kran nga por nga i ba teng im dan ni kamen sim ga jing songu ya kita ki bahalor gi jongi na so kumba utrai kran u pen songu da ka dono jonga ba hang haban kran ya fi let's say fi dai tang ki nong belas ngi teng fi yang khmat jong malik khmat jong ni contractor ne breu ba ai kam ni fi yang khmat jong o pitan bo sikrat fi kran he fi kran kumbam ken snap te u so blay so tanat re kata tak dau burom ye kita ki ba ai kam ye fi burom ye te ki breu ki ba la khot ye fi ban tre tadeng ta penrit akhmat jongki penrit ngasno ba teng im dan ye ne ka kote sil ne im dan ye kata ka akor ba bhare ngasno bo trai ong to ai fin dan ka akor ba burom ye ne kon ra jong fi ne malik jong fi ba ai kam ye fi burom ye o wanam yang to bu secret ak sentur ge jong fi bandi ak khmat jong o ne ban kran he ban kran dagi kitien gi ba e khmat jong kan rat ba snap char ang hoi kan rat hoi ba nan le e kata le ru da ka don le da ka jing man fin you blame kar ko e jing jong fi tong in se shem pat mo try nan kar ko fi blame ta ka buram jo amen